na ka gospel bakoi kat kum uyo anis kalenong ka banengkong kat khot ka ba sapusan hadu san away. U Philip ulaya kendo yau Nathaniel bat ula ong hau. Ngila Shem ya uta uba Moses ula tho ha ka kita jong ka an. Bat yau ba kinong ya thu lupa kita tho. Ulong u Jesu u khon jong Joseph uba na Nazareth. La ban mi ai ka babaha na Nazareth la beli u Nathaniel. Ali wanpe la juba Philip. Habau Jesu la yu iya u Nathaniel uba wan sa u ula ong sa phang ju. Hakmi u Israel basisha ha uba amdan jing asa. U Nathaniel ula beli yo. Kumno pi thu yanga Jesu ula juba. Ngalayo iya pi haba pi don hapo uding dembur. Siwa ba u Philip unwan khot iya pi. Kuno hikai la juba pu Nathaniel. Philong khon ublay, philong usim ka Israel. Jesu ula ong. Hatu pingai tang namar nga ong ba ngalayo iya pi hapo uding dembur. Pin sayo yagi ki ba kham krao bania kini. Bat ula ong hagi ngada kran sisha. Pin sayo ya ka beneng ka ba play. Bat ya ki angel ublay bat ya kiw ya her halo ukhon ubre. Ka gospel jong try ka jiyaro yemi ku Chris. Kublay ya pi baro. Kapang kabangan kran na pi menta kalong. Ngilalap ya unong penim. Ya Nathaniel latip kerteng ru da uba Tholomew. Ngin siam ya gani. Na the gospel jong Matthews sipau dukhot balai. Markus lai dukhot khat pra. Lucas Henreu dukhot khat sao. Bat naga kam jong ki apostol iway dukhot khat lai. Panungkong u Philip ula ong ngilalap ya Mesaya bala krenda Moses bat kinong ya thu lupa u Jesu na Nazareth u khon u Joseph. Yohanes iway dukhot sausan. Baar ha kalanti sya Emmaus u Jesu ula pensong thu ya u Cleopas bat uway usenran jeng u siaphang yalade ula sedang bat batai na u Moses bat nabaro kinong ya thu lupa. Lucas arpusau dukhot arpenyo. Balai penungkong u Nathaniel u ong la ban mi ai kababaha na Nazareth. Yohanes iway dukhot sa punriu. Baar nang no ulayo ya kane baro. Kajing start ayu kat kane kaba ulayo. Da kumno ulala banle kine ki kampla. Markus Henreu dukhot baar. Balai hatu om day u mystery day u khon kamarya te kumta kila thot no bat kila kantai ya u. Markus Henreu dukhot balai. Basaw u Philip ula ong ale wan ban pek ya u bat u Nathaniel ula lek ya kendo ya u Jesu ula ngeng bat ula kelalong usenran jong u Jesu bat hadin
ulayap martir na kabenta u Jesus Christ. Yohanes iway khot sau penriu. Basang hang ni kapen i bau Nathaniel ulong ubreu ubakhuj bat sida ke jingmut jing perkhan. Kamun day kum kinong Nazaren kibakan tan ban ngait hau. Ban riu. Haba ulawan u Jesu ulaong. Hakmi ulong ubashida bat hau don jing asam. Yohanes iway khot sau penyo. Banyo tutip yakani lada ngilong kibreu kibahong ngin sanang jan sya u Jesu namar u Jesu utip ya ka jing em bat jing mut bari jongi baro bapra kibreu bom hok bat sida ka jing em kinam kwa hiru wat banlet sajan jong u bakhandai hakmat jong u nginom la banle menle hok u Jesu utip ya ka jinglong basisha jongi bat u kwa yangi ban bot ya u basipau u Augustine bakhoi u batai ya ka serngeu u deng denbur kadai ka pop bat ka jingyam u Nathaniel pat upen i ba upenia seriem bat kabalang kabalek sya ka jing isen ai ublai bat pen kho ya ki pop ki sang baro bat la perta da ki apostol ban mi kloy ha ka gospel ngilap ya ka kerteng Nathaniel. Yau Nathaniel latip kerteng ru da u Bartholomew. Insem ya kaniru naka gospel jau Matthews kalenong kabaspo kat kabalai. Na gospel jau Markus kalenong kabalai kat kabakat pra. Na gospel jau Lukas kalenong bahnriu kat kat sau. Bat naga kam jong ki apostol kalenong menengkong kat kabakat lai. Menengkong u Philip ulaong ngilalap ya Mesaya ba lakren da Moses bat kinong ya thu lupa u Jesu na Nazaret u khon u Joseph. Yohanes iway khot sa kusang baar ha galanti sya Emmaus u Jesu u pensngau tho ya u Cleopas bat u wei u sinran jong u syapang yalade usdang ban batai na Moses bat na baro kinong ya thu lupa. Lukas arusau dekhot arpenyo balai nengkong u Nathaniel u ong la ban mi ai kababha na Nazaret. Yohanes iway dekhot sau penriu baar nang nu layo ya kane baro kajing stan ayu kat kane kaba ulayo dakumno ula banle kine ki kampla. Markus Henry khot baar balai hatu omdei u mystery day u khon kamaria te kumta kila thotno bat kila kantai ya u. Markus Henry khot balai basau u Philip ulaong ale wan ban pet ya u bat u Nathaniel ulalek ya kendu ya u Jesu ulange bat ulak lalong usnran jong Jesu bat ulayap martir na kabenta u Jesu Christ. Yohanes iway khot sau penriu
basan hang ni kapan i ba Nathanael ulong ubreu ba khoi ba chida ka jingmot jing perkhan kamot dai kum kinong Nazaret kiba kantai ban nget hau ban reu haba ulawan ujisu ulaong hakmi ulong ubashida bat hau dan jing asam Yohanes iway dekot sau penyo banyo tutip yakani ladang ilong kibreu bahok ngin sanang jan syau Jisu namar ujisu utip ya ka jing em bat ka jingmot bare jungi baro bapra kibreu bomhok bat shida ka jing em kinam kwa hiru wat banlet syajan ujisu bakandai hakmat jau ngin nomla banlet menle hok ujisu utip ya ka jinglong bashisha jongi badu kwa yangi banbut yau basipau u akastin bakhut ubatai ya kasrniu uding dembur kadai kapop bat kajengyam Nathanael pat upenya serye bat kabalang kabalai cha kajing is ublai ban pen kho yegi pop kisang baro bat la perta da ki apostol ban mi kloy na kajing dum jong kapom bat ban imno ha kajing sha Chris pakadway hakat khot basan kuway ujisu uyeng hakmat Nathanael bat open kan mau ya ke kitab Genesis alupra khot khatnyo ba ma udai ka yeng ublai ka jing khang ba jong ka beneng Yohanes sipau dekhot bakandai khat sa dekhot banreu Matthews nhiều khot khat lai bat khat sao bat unong ya sa jong ka jai banreu baro Yohanes sao kuar bakhat ko para bangit bat para lok para jor baro ujisu upen bat khot yangi da gaching yangi kumbangi long bat upiak yaki kti jong khot wer yangi baro ban pan map na ublay yaki pop bangi lale bat kela bamut nangta sedang ban imbhano bakhat lai kopi baro badan kamon ban kela bamut no tukan mau bahaya kani ujisu uwan sya kani kaperthai na kabanta jongi kinong pong omdai na kabanta kibrei kibahok Lukas san lai puan wan la kipop kibakrau katnu penban kajing ujisu kakam krau boncha banya kipop jungi khasau de menta kasyong hangi hatu ngikwa ban kela babut ne em hatu ngikwa ban let syabeneng ne syadu jong ublai uai kamon balai lui hangi banjit na kitab Deuteronomy laipo khakandai hadu arpo bakhasan tuje no menta wat penslam na mario ujisu ukhotno yangi menta kasni khublai shibun bat ublai unkurku yapi baro